Kohimen ko parabe ir hau Trei Jesus Christ. Ka gospel minda kasngi. Ka karen hangi shapang. O Symbai padu nombet. Bar ngi baharo ngi ngap ngi puson bun sin ya kaneka parshi kabau Jisu karen hangi. Ban pensautu yangi ya kerukam bangi deben im haganega parte da kabari kendong ya ka jinge kabau Jisu lab siap haka donud haka men siam jangi. Daga jing shisha u Jisu u karen hangi ki briu haka basautu shai kadar ya ka jinglong jong man pa iwei ladangi pay saudong jong irung ilaban yo i ya ki briu ki bakum kene ki briu ki la yopidiang ya ka jinge henry ki bam shimkia ya ka jinge ki briu ki bakwa balong kristan henry kim Trei ban kongu yaw Jisu ki briu ki kwa ban mani yaw Jisu henry ki bam jula por ban mani yaw Jisu ki briu ki ong hana kidi ki kon jong oblay henry kim Trei ban im ya kata ka jinglong ukun oblay ha ka jingim chongki larakili yaki hatopi don pila yopidiang jingate ne yem hatopi yopidiang ya ka baptisma ne yem kin ong ha ka jingumen hoit ngilong ki kristan henry haba paid part ngim yo i kano ka dakashin haki bakilong ki kristan bon ki briu ki don bon ki daw ban jingai na ujisu lese ke jingo salai jingim jongi ke jimbon kam jonga parte jimbon kam ya ki ingase man pai vai ki don hala ki jongi nia ban jingai na ujisu ne ban kentai ya Symbai jonga jinge ban baseisoh haki ba unduk la balong uba baseisoh shibon kad kumba o Jisu trang naki kad daw kalong ngishashkor henry ngimju pintreka ngitip na dong shadong shapanga jingi kai jong Jisu ngitip yaga nongrim jong jingi ngitip yaga jingi kai jong balang ngitip na dong shadong henry ngimju sha yaga boro tribe and treka lese ngidon ga jinglong jong galindi ngilaban don jinglong jong mau ngilaban don jinglong khapadenge ya bad namar kini ki daw ni sakut hapadeng lenti bon sin bon ki kristan ki jalinti ladangi ken klum ya ki kristan badon hakari kasi kils ngilaban yo i tangkin diat ngud ki baseisoh shibun ki baseisoh shibun kilong ki rikoi ki baseisoh shibun kilong ki kon ki balas ngautu shai kadar yaka jingang nur jongo balai nakabinda jongi habangis ngautu yaka jingang nur jongo balai nakabinda jongi ngin stang ban im kat kum ga jimpen shai jonga katin bad ni Trei shitom ban baseisoh yaw tau Symbai ni Trei shitom ban yada yaw tai Symbai jonga jinge ni sha yaw tau Symbai ban habarabor khyndew babha bad habangis ngautu ngila jan hap ha ki khyndew ki basiniyo ne ki jakka ki basiniyo shaki parlo ki basiniyo shaki jinglong ki basiniyo ni jingai na kita gi jinglong ni wan pai biang ni wat biang ya ke khyndew baseisoh henry bon gi kristan ha ke ne ga jukka ba menda kim juwad ya ke khyndew baseisoh kim juwad ya ke jinglong ka babha ngila bandong ki donud kabam baseisoh habangim ni don ka jinglong kabam baseisoh habangi don ka donud badap da ke jingko slai jongane ka parte habangi don ka jinglong kabadap da ka jing sosi kabadap da ka jingdu jingermen kabadap da ka jimlin basiniyo ngimla ballong ki briyo baseisoh ngimla bandon ki jinglong ka baseisoh ngimla bandon ki donud kabam ka baseisoh
ko himen ko para bon sin ngilong kum ki kon ke ba em halindi bam don jing mut eye ye ha utrai ngem don jing mut eye ha ujisu bon sin ka jing mut jangi ka her naga benda ka jing don kam jang kane ka parte saudong lese ngesha ya ke semban puno yangi ngisha ya uksoid ban rong no yangi da ka jing tenju ka bajur bad bon sin ngi kerlalong ki kun ki basosi ujisu ula bu hapo jangi ya ka jingid ujisu la besiam hapo jangi ya ka jingid lemba ka jing sha shitom chum lemba ka jim play ya ka snam henre bon ki bru kimju kain kordor ya ka jingid naga binda bon ki kristan minda ka jingid ba jingid u kris kalong stang ban pendap ya ka rukam kim ju don jingkwa hapo jangi ban longi rikoi kim don ge jingkwa hapo jangi ban rikendong ya ka jinglong kuit ha ka donut ha ka mensiem ha ka met ka part jangi ngila ban yoi bon gi kristan ke pentingit ya ka jingim jangi ke pentingit ya ka met jangi da ka bangop ha ka jingaur ya ba bon jai naga binda jangi lese ki parlo ki ba kam kongsan ban ya ujisu ki kam snap barshashkor ya ki tin jangi parlok ban ya ka tin ka ba wan na ujisu dei na ka nega daw om ju don ki rikoi ha ka rikasi hills lese ngila banna om ju don ki kon ki ba it ya ka jinglong koi namar ngim don ki nuksa saudong jangi ngi haban Trei shitom ballong ki nuksa ya ki wei knamba kindup yo I ya ka jinglong koi jangi kindup yo mad ya ka jinglong koi jangi kindup yo I ya ka jinglong bari belai jangi bad makiru kin perto bod yangi bangila ban yalam yaki shaka khyndew baseisoh kat khyndew baseisoh kalong ka balam ka khyndew baseisoh kalong ka jingdon janga sacrament ka badon spo kalam sacrament kalam ka balam kalam ka tinu trai kalam ka jingduwai bari belai ngimla ban kalalong ke baseisoh ya ki bru bamju duai ya ki bru bamju sautanat ya ki jingim bari belai kin ngop hakati jangi bamen ngidon kam ya ka atiar ba ya da yang iman ka kelek ma ban light na ka jing tenju ka jimpan choy janga perte hakane ki yukrish bakuin tongin raikut bangin stang temai ya ka jingim jangi bangin mino na ka jinglong lindi na ka jinglong mau na ka jinglong shia bad ngin stang ban ward ya ka khyndew baseisoh ban im ya ka jingim ka bakuin ban long ki barikoi ayu jisu nang yarap yangi lemba ka negi yukrish bakui babaro mangi ngin trang ya ka jinglong koi bangin bakan mi bon giri koi ha ka rikas hills naga benda ban pindon burom ya utrai baki kon ke ti jangi himen ke para jangi kinyo nuksa napadeng jangi ballong ki barikoi katrai jisu karko kardo yangi daga jimpen shai jangkane ka tin ba menang penjanai shushu yangi ki Symbai bala pediang ya ka jinget bangil long ki baseisoh shibun ha ka khyndew ka baseisoh ha ka khyndew badon burom babalong ka balang babalong ka met mambit bamayan jame karko yangi pensla yangi en yaro ya utrai Jesus Christ Junom la junom amen.